Kini ke Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phit e meri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jang ka khubor mentak step. An wan jurip ka election commission ke India hapo ka jingram jung chief election commissioner ya ki jingpun kra election ki belajani por ha Assam. Kubur ke Sarkar India man penjalan sah nrubna ka samai trekam jang ka DGP Meghalaya kong Ida Shisha Nongrang. But mentagasi ka di ka sengi rakhe ka World Radio Day, but ka pangpadeng jang ka jing rakhe menta usnem ka day Radio and Artificial Intelligence. Ki khubor ki babnya. Ka kanhuan jang ka Election Commission ka India hapo ka jinglam jang Chief Election Commissioner o Gyanesh Kumar kan sawancha Guwahati na do ka khandru tarik hadu ka khatpra tarik menta ubnai ban bishar ka jingpun kra election ha Assam ha ka ba ka jingje economic himat ki bathamai sha ka yingdar bar thawan ka jilla kala jandai por ha kani ka jingwan jingo ka balai singi jong ka Election Commission kan sadan ka jinge kendo ba ki officer rangba ka jilla bar kun juru bar ki nongelam jong ki seng san perthai ba pher Ka Sarkar India ka kubur ban penjalan dia ka samai trekam jong ka Director General of Police DGP Meghalaya ka kong Ida Shisha Nongrang sahnru benai hadin ka khat khandai tri ujemang arhajar arfun rio. Ya kate ka jing terwa bala ai de ka tanat kor bari la pelat da ka appointment committee jong ka kenhon menteri sarkar ha ka khatwai trek urumphang. Ya kate ka jing penjalan dia ka samai trekam la kubur kum ka kes ka bakerpang kat kum ka kendon ka bakhat rio bracket iwe jong ka AIS Bracket DCRB kat kendai spa san pupra. Kakong Ida Shisha Nongrang ka ka officer IPS jong ka top IPS kat kendai spa kendai puar Assam Meghalaya bat kandang beteng kum ka klido jong ka tanat pudet kat kum ka ka jing penjalan ya ka samoi trekam jong ka. Ke Nationalist Congress Party NCP kalapan pawi ka jinglong bala kre ban pediang ya menteri rangba badim ka jelau Dr. Mukul Sangma da ka baong baka seng ka pli ya ka jingkhang ban ya lang ba ki nongelam ki batibet bat ki badon ya ka jing angnut ban kentiu ya ka Meghalaya. U Presiden jong ka NCP u Emilo K Sangma ulai thu baka seng NCP kadang pen klan shu ya la ka thamai da ka ba penrung ki nongelam ki batrai shirhem da ka benta ka jingbet jingbiang jong ki patba. Ulo ong ka eke ba mi na ka jingi kun election ka syong ka mon jiki pat nong tap vote kat ba ka NCP ka pane jimut ha ka ban pen klan yala ka jong ka nong rim trekam na ka liang jo president ka youth wing uba dap ko par nong rum ula pen skawi ka jo hi ka mat ba ula pen scam shushu da ka ba ong ba ka NCP ka presyang borba ban pen klan yala ka thamai da ka jingmut ka ba scam banya pen biang ya ki jing ang not jong upat ba U District Sports Officer DSO West Garo Hills District U Saljagring M Marak U la a ya ka jingpun mana ban pen ki im ya ka scheme Yes Meghalaya ban pen klan ye ki samla ha ka leng ka jela. Ketika scheme ka dei ka bala pen miau snam arhajar arfulai bar ha ka basedang kala kringi ki kin hon ki babon maha ban pen long ye ki program ki babon jat da ka jingkershan ling ba ketika scheme hendai kam hadin ki brio ki ba apply ye ka Yes scheme ki lanang duna. Menda ka sarkar Katerwa bat kat application thamai ni ki kinhon ki ba pher kum ki cooperative ki youth club NGO ki shnong ki thau ki alumni association bat ki wei ban shim ka bu ya katika scheme sarkar ki kam bala ban yo jingrap na katika scheme ki kinthop ya ka environmental campaign career counselling mental health awareness youth parliament financial literacy workshop debate bat ka sports la ro ban apply da katika scheme ha ki jingdon kam ban thiet ki tiar sports ka jingle ishim ta ki tournament ki ba pher bar ki jing punut pun sap ha ka le ka wan umarak lo kentu ki kin hon tri kam ba pher ban apply ya kane ka Yes scheme da ka boong ba ka de ka scheme ka batrwa ban pli ki lat jing man toy ba bon na ka ta ka roi ka par bat ka jing bit jing biang jong ki khon samla kane ka khubor ka bawan shpi na ka Akashvani Shillong Kini ka Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor. Menta ka sngi rakhe burame ka World Radio Day. Man lausnem laju rakhe kerpang ka World Radio Day ha ka khatlai tri urumphang ban pensa kan mau ka jingseng ya ka United Nations Radio ha usnem ka kandai spa saupun rio. Ka phangpadeng balabu ha kini ka jingrakhe menta usnem ka day Radio and Artificial Intelligence. Ka artificial intelligence ka day ka tiar kasur
ban pun kerpang ya kini kasngi kinsadan shibun ki program bala penbet hagi jaka ki ba pher ka Akashvani kala syakri kari nadu bala seng ya ka haka nongdem trekam bahujan hitaya bahujan sukhaya ka memot nak benta ka bah kamiat jong ki babun ka jingkimen jong ki babun la seng ya ka Akashvani haus nem ka khandai spotlight pun rio bat kala kiu step ba banong ka weini kilat pathai jing tip bat jing pen pernya ba khlan ha ka pathai barok away ha ba khen na ka jingbuon jigi jek tin ki ba jupun skau ling ba ki program ki ba pher jong ka Akashvani ka PHE Nongston Division kala rakhi ka Jal Arpan Divas Hatirsam Hall DC office da ka jing thmu wan pan khlan ya ka jing skau tho ban kan show ya ka hapo ka Jal Jivan Mission UMLA ba Gabriel Walang ba MDC ba Jurisman Yaupnyao lam ba ka Deputy Commissioner Hima Nayak kila dan lang ha ka program ka Hima Nayak ha ka jing kren jongka kala ong ba ka West Khasi Hills karang day ka baning kong ha ka jing kedo namar jong ka jinglong ka jaka puta ka jing ya jingai jong kishnong ka way na ka way pat bat ka jing yai kila jong ka jing hap slap na kapor syakapor kala banjur ya ka jing non kam manya trailang lingba ki committee shnong ki ba khmi kirpang ya ka bat ya ka jing khu jing suba UMLA ba Gabriel Walang ushamba ka skin JJM ka day ka bala yo jing ka shan pisa khandai 4% na ka sarkar pedeng bat 4% na ka sarkar jila na ki sanspa prapu nyotli ki shnong bala sha kan tho apo ka JJM la la ban itu bala pendap ya ka jing tre ha lais pa sau pratli ki shnong Menteri Ketenat CNRD bat GAD uba sosna sotun ulalet banyashimenta kumukongsan haka program penkup buram ke beningkong hari boy Presbyterian Synod Music Institute. Kadi ka sngi penkup buram haka sen ke beningkong haka teke jaka ajing hikai naga menta kitu ki bala pendap ki jing puli haka tonic solfa diploma, staff music theory, Khasi traditional music diploma, children's vocal training, bat ka jing hikai pentibet ban long nong yalam. La ai ki snot hakamat ka jing sakilang jung Emily ka nong po uba Meryl Bonds im ki nong yalam rang ba ka balang bat ki kimi ki pa jong ki kena puli. Menteri lai ro ya ka bentat rekam jong ketika school hikai ka ba lahirap kentiu ya ka jing hikai ka put ka tembat ka wai ka siau bat ka jo ka por ban pene ya ka lari ti Khasi. La penkut ya ka program di ki surjing wai ki besong tenat na ki kena puli. Ka office rekam jong Deputy Commissioner Ribhoy ka pentip ba ka SCSTE ka court application hapo ka program Science and Technology for Socio-Economic Benefit in Meghalaya. Kadai ka program ka bakasya ni ka project ka ban rubnai ban wat ikilat jing bersang ban weng ki jing ki ba pher da ka jing start science. Kani ka jing terwa ka long nakabenta ki samla puli kinong puli wat penya lani ki research scholars ki NGO badru ya kinong shnong ka jing kisan pisa kan long arpo hajar tingka ya ki hina school shilak chiteng ya ki ba puli ha ki college arlak ya ki nong puli wat penya bat shilak tingka ya ki ba apply ha ka open category ki project ki lak ban long halor ka rep karyang kamariang saudong saukun ki kor trekam digital bat ki jing bersang ki bathamai ha ka trek ta ka baman la kasngi ya ki application de ban pun poi hashwa ka khan ru trek ulber ar hajar arfun rio bat an sajet iki kiteng hadien ka jing bishar benya ya ki jing thmu trekam balapan pau hashwa bangin penkut ya kini ka khubor sahisen pan an puli biang api ya kini ki mat ki pakongsan an one judep ka election commission ke India hapo ka jingilam jong chief election commissioner ye ki jing khra election bala jandai por ha ka jala Assam kubur ka sarkar India ban penjalan sa rubna ye ka samai trekam jong ka DGP Meghalaya kong ida shisha nongrang bat menta ka singi ka di ka singi rakhi ye ka World Radio Day bat ka phang padeng jong ka jing rakhi menta usnem ka day Radio and Artificial Intelligence. Katog ni ka kubor kalakon bakalawan shipi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor ka taha kapor prabaji, inyo sob ka Daily Station na kamanta ka kubor ka katin Hindi, ban penbod ka kubor pareng ka kapor pra katsan minin. Kani ka Akashvani Shillong. नमस्कार आकाशवाणी